Yes, we have seen that you decided to accept the concern of our people, the sentiment of our people, but how will trust you without recalls and withdraw this act from our state? But one more option for you. If you really want to operate this kind of cheap gambling in our state, don't try to dirty hasilan, but take it and set it up in your own hometown. There you can do and function just to me. Yang bagan ni ka video ngayo ya ban share ban pasat jingmut hakmat jongpi. Kom kita ki dukhot jong gari berkejat penrio. Badala dia ngelayo ban lit jurip ngayo ban lit yu kejat sya kita ki jaka sa tamri boy ha kata ka jaka ka ba ka sorkar ka temu bat ka anglut hitrian. Komno ban yo ban pentrikam dan ni komno ban yo ban bu ya kata ka ketem ya khalai ka ketem pojat hang ne po kari kasi ke biye ke jong. Tei bangin perkat sniu ba imat kadai ka hidden agenda jongki ban penjot ya ka ribe ke jat beriu nyok trap ke jongi. Ban penjot ya ka lawai jong ka ri kasi ke biye ke jongi. Ban penjot kham tam ya ka lawai ki kun samla shenrang bat kan thei la don ka ketem la don ka jing sniu haying sya ingin la ban pet sans nem mentaka engi don kum ka ribe ke jat benriu hatu kum ki pradok ki prasnam ngi sautu pat ki benriu ne am ya kan ni pitip ne am kum ki pradok ki prasnam ngakwa ban yatu pat bakwa ban pensai kemat ka jongpi ka jingbun briu kala long sipawa na ka sikilo tangba ngi don tang arteli ka government college kata kalong hapok kyang nang ba bat hapok sora government college kenang bangin tip ya ka jing shisha kuat ban bu jubor dia kata ketem ya khalayang ni pok kari kasi ke beje ke jongi pimut bagi tu ki scam sam sniang pimut bagi yo tangi kasi hills pimut mamaki kim yo henry kam yo bon pen ban maki ban yangi tangba ke jing start ke jongki bat ke jing teli ke jongki kalong ba ya ki kom gitu ki jat scam ki ba pen pok dor ya kari ber ke jat beriu ke jongki kim sya wat ban flash ki media tang ke jat beriu ke jongi ke jat beriu ke ba ngi duna sisa kata kejing yu ijengai kata kejing ya teli bat bangin sotu yalah kejong ka dor kom gi pat ba nong song snong ki sim kabu bat tang de is skim sam sniang ru kala ki win ka snong ka thau kala ki win ka ri berkejat benriu te sha egin kala wei ke jongi te hang ne gen bagi sim kabu persya yang abat ya pi te namar kata ngak kondam hang ne ya ka rai jong ka sorkat md kan ne kalong persya ya ka sentimen lani ya ka jing snau jongi kom ki dukhot jong kari berkejat benriu nong song senong hang ne po kari kasi ke beje ke jongi kan ka message sya konat sang ma kalong balada konat sang ma bat ujim sang ma ki kwa hadu kata-kata pan pentrikam ya kan ka gaming act kim dei pan pentrikam lani kim dei ban buk ya kata ketam ya khalai hang ne po kari kasi ke beje ke jongi ngitip ya kan kari kasi kom kata ka ritip beriu tu blai om kata ka ritip ksut ka ritip krai namar kata weng mardor ya kata ke jing temu jong piban buk ya ketem ya khalai hang ne po kari kasi be je ke jongi ra sagaro hills lada pib kwa wan ra hangi da ka mini hall sendama wan ra hangi da ki university wan ra hangi da ka medical college wan ra hangi da ki stadium ki ban promote dan ni ban kentiu ya ki sama don sap jong kejat piu om da ki ni ki kampok jat ban penjot sundan ya ka lawai jong ki khun sama ban penjot ya ka lawai jong imlang ka salang ban penjot ban penpra ya ki ying ki sem ki jong